Kibahiyeng uliet ba Chesterfield thank you nongelam barem ga channel C ubala shaset ya ba khalai trek nailar ajar arfwei kle thu ba kla phaching tho shak sukar jalaban ai copy lang e kai phot bala IT de kanhu docket balam khma du retired chief justice T by Pay ba kren Chesterfield thank you para uliet ba Chesterfield habai kran bo shlomel hadin ke jingwani kindu kinongelam ga kanhun sur gabri hunyu trap hakajin met light trek julio ajar par ulai thu ba kla phaching tho lang ba secretary gatrat political but ai copy shaw menteri rang ba ga jala konrat kisang ma na ta ka ni jing thumu daga ba pentep ban kaliang ka commission klawan toket hiyeng long bakum ka yeng ka kwa ban pa ba shai ka ek badan na ka jing toket la ka long ha ka nu ko nu kur komru kumbar shi pungan mau ga dai hedin shpo bnai kata men ka arpo drek jumang arjar par ba inquiry commission bala khli du bai phai kla IT kai phat jing toket ka sora jala har ki daw gi blalam sha ka jing sha set yap u ba chi da ki pulet na ka jing thumu le kem yu hak steps nya jong khalai trek nailar arjar arpoi kini kiwan da goi gan rem kilong ki kwa bentip nangi ila yo kopi na ke report tang kita ka min ki wan ki ndangi yong import yo report mangi dang bo jing thoru shasorka number secretary jong ka political department mangi kwa kopi tang ila ai kopi CM ru ila wan bo ta jing thoru ha ga jing sha ka kom jing sto jing gibrewa jing sha ji prakhat gi bre ko te balong jumta hi ni bahiru ni dang prakhat ngi yo kopi na masin depan inquiry tek pai ba sila yo bahi mo pai ba yo ita jing sha jing prakhat jing menengong ringem tip akno gedul kalau confidential pak tang nak story maki tek shwan gumto kipet maki hina dah sedang shipet sholong la shipet maki ngimdan e benang ta na kalen jungi ke yin te ngi la kalau gumnong no ngi ikmi bakan pa ba sai kimde ban bore kimde ban le dak ni gumta ke long la kalau gumnong no kirim pa ta da ka biang nam biang dim pen pa ni ta